Namar ka jingsem jingjinjar ka lekawan bat ka kit ka ba jong ki nong shong shnong jong ka thany trai menta ka sngi ki nong yalam jong ka seng RBYF jong ka trai circle hapo ka jing yalam jong ba SB Marba ubadeu education secretary ka seng kemi bat uba W lingkring ubadeu secretary jong ka trai circle lem bat kit khot jong ka seng kila shim ya ka sinjam da ka ba kila mi renti ban maramot ya ka surok ka bayat na trai kabaya sopat bat ka shanong jari ter bat kabami shadu shanong po katkum ka jing batai ki nong yalam jong ka seng bakane ka de ka jing e jong ki nong shong shanong jong ka thany ki badon kumba arpe hundru shanong AA ki bajuya kendu manla kapor ha ka ba ki shem jing e shisha ha ka kit ka ba bat ka khayi pateng jong ki nong shong shanong jong ka te ka thany shaki yo ki hat khamtam ha ka pang shitom ka ba ki nong shong shanong ki ju shem jing e hadu kata namar ka jing sniu palat ka surok ha ka ba ki kali bunsin hi ki ju sakut ha shiteng lenti bat kim la ban poi sha ka chaka sumar ha ka por ka babyang bat kila ong ru ha ka jing shisha ka sarkar kala dei ban shim khia ban panbhano marmar ya ka ne ku surok khnang ban pensuk ya ka lekawan jong ki pai ba nong shong shanong jong ka ne ka thany ha ka ne ka si Laidon lang UMDC ka Mahoti constituency uba Charles Marngar ha ka ba nagalyang jong uru ulaong bakum unong mikmat usngu khya ya ka ne ka jinge ka ba ki pai ba jong ka ne ka thany ki ya kandu bat nagalyang jong u ulaong ru ba udap da ka jing kemen ha ba ki nong ilam jong ka ne ka seng kila shim khya ya ka ne ka banta ban pensuk yo pai ba jong ka ne ka thany bat nagalyang jong u UMDC ula shim khya da ka ba ulaya snok tilang da ki lat jingrap bat kum juru ula shim banta ha ka jingi trelang nadu ku basdang trei patat hadu balawai ke jing pentrei bat shushu ula kenturu ya ke sarkar ba ka dei ban penstet ban chana pendep no ya ke ne ke surok khnang ba ki pai ba ka thany kin lait na ka ne ke jing e ha ka ne ke sngi lai shim banta langru da ki nong ilam bat ki pai ba nong shong chnong jong ke te ka thany ki bagentup ya ke shnong maushang mauker siang laper bat trai nangkong ngamla sampai ke jing so ngu ya baro ki nong shim banta ha ka ne ke social work ke bangi lale na ka seng RBYF nangkong ngai ka jing sungu ya ki khot jong ka seng bat ki rurang ba ki baya wan banias nok hilang ha kane ka shalok jengi bat kom juru ya ki pajba ki ba don ki ka jing kitli nang ta kane ka dong ka tha jungi kumbangi i menta ka long ba ka surok jungi hinai hang ne ka long ka ba ka snew hadu kata ka ba kabu jing yang ipajba iwe kamtam ki bapang ki bustom bat ka gande ka surok kade ka ba don ka kade ka ba lam dong ka ba ka bangila ban poisha district headquarter kade ka ba kata ini kade ka pulong ini kum ka seng ban pulong ya kade ka shalok kade halor kanung rem ka ba ladangi nam try hadu hamsning ka jingi jai kebangi haban ya kalong revenue kilometer kendri ladangi ya kan kalau surok kebangi le marungat mataksi lada kalong ka surok ka ba bah ka ba paka ngalam dong ngila ban poitang tang chicken tashiteng rel dangi ya nam sning pat kesimpor hadu saw kenta bangin poi hadu sning naya kran bangin poi syab du cepo acha shillong cham sning kan da simpor hadu ndri wata teka ai ka ba kum ka sengi kwa ka message ban pha shaki department concern but cha responsible pula chaki baro ki responsibility person bakini shim jigi kli ya ka ai ka condition ke dongi meha kanek sok ringi kanek sok ka psa ni kumba arpo hadu laipo tli ki shrong chaka de ka than try ka dongi te halde halo ka tanuri bakum ka sengi mla ban chu snap jar ban chu snap ban chu chong kelut lane ban chu pit madla ya ka jing e jong tiba ang ne ka than ka dongi tengi kum ka seng ngishim ya ka ne kalengkor ban ramot menta ka sngi rengkat ba ka jing ya trilang pit ba ka than bat kirang ba shnong kibdon ha ka than dongi akan cukup por ngaseu ban ai ka jing songu ya UMDC jong ka than dongi UMDC Mahoti ba Charles Marngar ha ka ba ila poi ban ya don rengkat lang pan ngiran pencit pencenganya ngi menta sngi bat jing don ka ina du sedang jong ka program pan bukut jong program lese officially ngi kam TBI re i ma i phone ban ya chok tilang ngi kane ka pen i ba don kata ka mensim ban chakri dam ta ka dong than tu kata nagaleng ka seng ida sungu sikade e ya kane ka perkhat ka chung i
jong ini MDC yang tani to nakaliang jonga kumu MDC ngedon lang hang ni madagasni jenong kong ngamla aklam da pau ye gejing snongu ya ka seng RBYF jonga ni ka circle hang ni i ya gejing kitli gejong ki ya gejing nga ibor MDC ibaret ngamdon ka bor ka adu bersna surok tenrai ha banget tip gejing dadu bisni ni lapan snowi ke gejing au MLA jo nongko na markini ki benta ki bershikmat ki hab atat nongko constituency banda kaliang gejong umen sisni ro alum ki meeting rengkat ki officer bat kumju ru yo kontraktor na kaliang jo kontraktor ru lakular ban maramot no ban train no ilu surok ni hagin ki teo ki banwan tapi na kaliang gejonga nila don ker pemperhat ban ya social work ye kenika surok hang ni teringa dokumen baswa kata na kaliang jo seng RBYF ila koloi ban sim ye gede benta bat abaki ngang la yo jintip ye kata la kontak iking la pun seki bat kiro da kemen sim ge bas dokumen ila priang so bah ye gejing don kilang ke jonga gede sini ban ye rap lang tak bala i bor ban ramot gejing songu kalong yo presiden ni sekretari ya baro ki member jong RBYF ye kirang ba snong ye kinong ilam snong ye kini ki driver association ki bala ye mi lang ha kini gesni na ka benta ban maramot malum mala tangkat banlong ya ini surok hangi dia kata ke ba ngakwa ban pau ye gejing songu na ka benta ki seng RBYF bat ki rong ba jong de gedong katany dia ki gejing hi UI kidan gi kali gi bel aya mentan UI gejing gejong ki tang ban nya ro mla su kalau long sisa gejing okra ikane ke pen ya gejing sadin gejong gedong katany gejong bat nakaliang gejonga kum MDC bomdon de se kata gabor kabahakli banle kakam ban snasurok tenrai ngabu kene gejing depan sigi bor sorkar ngabu kene gejing depan sigi bor ki bahakli bagi de ban petlam ya gejing sadin gejongi akini gidong di tanjungi balai kan pelong hadu ba kiseng RBYF kiseng balang bat ki driver association ki haban rikran surok kene gede ketau ba bang nakaliang sorkar gejongi MCM gejing kli na ka benta ban penbahai usurok adi snong gejong isi tanyong kendong ban persok ya kali kawan gejong kalabu jeng ka bede ba bam gadi ban supply ga marbam nadu nanong ko nadu nam sning sedu sini kamde ke kam ko sok kador kala long double ya kador ka bangi de ban ket kinong pang ki bapang ki besitom ino pedeng gejing ba gejing jatang na ka daw jong usurok yang ibn pau ya gejing settlement sisin pat na ke por ba ke sini ilayo ban yemi ban ye trelang bat le se kan long gejing rap melum malang singimla ban le sibun ke bor ke berit jongi dai melum malang le se kan long gejing rap gejing berku ya kedong ka tan gejing